Ha kabanakaliang jong ka health department, bat ke officers ki ba pek kerpang ya kane ka scheme ka project ka MHIS ka niong. Kila ai ya ka detail presentation. Bat ka bakhadu nakaliang ka sarkar nila sim ya karai. Kum mga ong lada ka coverage jong uway nong pang uba admit hapo ki ICU kababaro sikata kiyo 1,000 kendai spa sisngi menta ngin extend syadu kan riu pau hajar tingka ban yarap ya ka long yeng ka long sem lane ya ki nong pang bat ya kani ni extend tang ya kitu kiba enroll ya ladi baling alij ong gupta namar ba ngiyo i kiba bun ba pat kibam enroll leng ba jong kani ka scheme ban ngakwa ban pentip ane ba ka enrollment ka ba hadu menta ka ba cover ya ka jela jong ibarok koy ka poy tang 58.5%. Tang sanpo pra 0.1% ki ba register lani ki ba enroll ka banga kwa banong kolong ba ki pait ba nong chong snong jong ka jela ka jongi kitu ki ba qualify ya katuka kriteria ka balabu da ka MHIS ka banga kerpat kolong bakin sngaw ba ban enroll ya ladi register ya ladi kenang ba kani ka jingerap ka scheme ka ba ka sarkar ka ai kan cover ya ki babun ki long yeng ki long sen habaki kendu ya ki jingpang di sistem bat kam tam habang ya kendu ya kani ka klam kani ka pandemic ka ba serkai hadu kata-kata hang ne po kejela kejungi kata kadai ko wei ka rai ka pengisim menta ka janmit tangga kan ko wei kalau ba kan ka insurance jengi ko man cover ya ki consumables nak jadi consumables nado ni kong hi kaya kulta but hadu mentar kalau munta takada naman manta ki covid ki haban phong ki PPE ki room ki haban dengi class 1 kapor ki haban change ki phong takada kadang keting ki dan ni kran sahabat ki hospital di penyakit hospital ni pe kum nong laman warai da dor cuki kata kasih ai fi kum kan nuksa kemudian ngila ohi bangin ngila wadra yang katakan formula kaba nyerap ya ki nampang hantam ya kini ki baduk mo ngila ongi warai katakan formula kemudian hadir ke hendri sini ke formula kadang hilang ajong pun no bangin nyerap lagi